khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. U Myntri ka tnat jngohkai pyrthei ka sorkar jylla, u Bah Paul Lyngdoh, ha ka 3 tarik u Jylliew 2025, u la ong ba ka jingjia ïa ki arngut shi kurim na ka nongbah Indore, Madhya Pradesh, ka Sonam bad u Raja Raghuvanshi, kiba wan kai honeymoon sha ka shnong Sohra, ka long ka jingjia ka bym lah satia ban poi pyrkhat, bad na ka liang jong ka tnat pulit ka dang pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah ban lap ksai lada jia ba ki arngut ki shi kurim ki shah pynïap. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka dang ïaid shakhmat, bad lada lap arngut ki shi kurim ki shah pynïap, namar kata kino kino ki briew kiba don kti kin ngat beit ha ki kynjri jong ka aiñ. Well, we are really shocked by what has transpired. But in the same breath, let me also say this, that this incident was unprecedented. No such crime has ever taken place in the past. We do not know the full story as yet, and therefore we cannot pronounce the last word about what actually happened. Investigation is on, and the state police has put all its resources and manpower to ensure that one of the victims was actually located yesterday. Let me also say this, that we cannot jump the gun as far as the investigation process is concerned. But fundamentally, the primacy of the law will ensure that whatever happened, the guilty will be brought to book. As far as the tourism sector is concerned, you know, the fact that till today, a gentleman from Shillong has been missing in Thailand for the last 8 months or so does not mean that Thailand is no longer safe for travelers. All tourist destinations have this one facet to it, which is that because of the rush of tourists, there are possibilities of instances of accident, instances of even crime being committed. But that is just a dot in an entire landscape. It does not speak anything about Meghalaya, because from the testimonies of people, YouTubers who have come forward, all of these, one was a lady from mainland India and one was a European traveler to Sohra. They all have testified to the fact that Meghalaya is a safe and tourist-friendly state. And therefore, one incident, I do not belittle the enormity of the loss of the family. But one incident does not mean that you paint an entire state with the same brush. That is, it is an isolated incident. We do not know, and I do not want to surmise anything because investigations are still on, and one of the victims is yet to be traced. But all I can say is that with tourism growing as a sector, we are bound to have more footfalls. We have launched the Tourist Buddies projects today. Guides are present in all tourist destinations in Sohra, but then the department, the government cannot compel travelers to actually use their services. They have the option of taking their help and not taking their help as well. So that is all I can say at this point.